Kane ka jingkhot ka sorkar ïa ngi ki nongñiah kali kamai na kane ka jylla ban ïashong ha ka miej ka jingïakren ha kane ka sngi ba mynta. Te ka dei beit ba ka sorkar ka pan por na ngi 10 sngi, ba na ka liang ka sorkar ka la kular ïa ngi ba hapoh 10 tarik jong September ba kan khot lang ïa kitei ki nongïalam jong ki tourist taxi napoh Assam, nangta ki officer kiba dei peit ïa ki transport nangta napoh Assam. Ngin ïoh ban ïashong hangne hapoh kajuh hi ka jaka, lehse hangno ka sorkar ka buh. Te ngin ïoh ban ïa pyrkhat halor kata ka jingkwah ka jingangnud jong ngi kaba ngi ong ba ngin ym leit kamai shuh na ka liang ki nong Meghalaya kiba kamai kali, ngin ym leit kamai shuh shapoh jylla Assam. Bad na ka liang ka jong ngi ki nongñiah kali kamai kiba, na ka liang jong ngi ki nongñiah kali kamai kaba ngi kwah ïa kali Assam kin pynkut beit noh ha Jorabat. Te halor kata ngi hadien ka 10 tarik jong bnai ban wan ngin sa ïoh ïa ka jingïakren ha bad ka sorkar. Bad kata kaei kaba ngi kwah ban ong hangne ka long ba na ka liang jong ngi ngim pat lah ban ong ban ai kano ka rai lada ka sorkar ka ai jinghun ne ym ai jinghun ha ka 10 tarik jong September. Lada ïa kata pat la kam urlong ruh ngin sa shim pat ïa ka rai hadien ba ngin la ïashong bad ngi ki nongñiah kali kamai ka jylla Meghalaya. Mynta te ngi ong, kumno, ngin sangeh, pat sangeh, hynrei ngi ïaid beit shakhmat ban ngin pyllait noh sha shipor mynta. Te kata ruh kan ngin ïoh ïa ka rai hangthie kiba bun ki para driver hapoh dumpsite. Ba ka dei long kaba lah ngin hap pynsngewthuh ïa ki ba ka sorkar ka la ai kata kaba namar ka 10 tarik te ngi hap ban ïaid ryngkat ban ïa ïoh ïa ka jingjop kan mo. Ban leit noh kamai. Hapoh ka 10 tarik jong September ngi ai por ka sorkar te mut ki lah ban leit kamai beit. Phi i ha katu ki ar sngi lai sngi kumto kam don hi re kata ka jingduhnong na kata jong ngi namar balei katkum ka jingkwah ka jingangnud jong ngi ki nongñiah kali kamai ka jylla ngi ong beit kumne ba ngi pynïeng hapoh Byrnihat hangthie ki don ki kali ki paradoh parasnam jong ngi haba ki la wan kitei ki briew napoh Assam wat kiba dei ki briew kiba wan jngohkai sha ka jylla jong ngi ruh. Hynrei na ka liang ki nongñiah kali kamai ka jylla Meghalaya ngi la ai ki kali ba kin bujli nangthie. Kam don jingeh na ka liang jong ki nong passenger kiba wan na Guwahati ha katu ki sngi. Bad ngan ïathuh ïa phi ka jingduhnong kam don ïa ngi, ïa ngi ki nongñiah kali kamai. Namar ka kamai ka wan ka ïaid kumjuh hi, ki ïoh ban bujli kumba bujli, kumba nga ong mynta ki ïoh ban bujli napoh Byrni, ki ïoh ban bujli ban wan shapoh. Na ki kali Meghalaya pat ki ïoh ban wan shapoh Shillong. Na ka liang jong nga hi ruh nga ba nga ju kamai beit sha Assam, ngin ïaid beit kumta, ngin kamai beit kumta hi, ngin ïaid beit kumba ngi ïaid. Te na ka liang ka sorkar Meghalaya ka ong ba lada don kano kano ka jingshah pyndik ïa ngi, ngin hap ban pyntip marmar sha u DC jong ka Ri Bhoi bad u SP ka Ri Bhoi, ki briew jong ka aiñ kin peit ban peit khmih ïa ka jingïaid jingïeng ka jingkamai kajih jong ki nongñiah kali kamai.